step ka babhai phi sasisin bat ngi pediang snow bhai phi way pe way sakan ka devotion akan ka step ni ai khu blai kar pang ye phi ki baju pek ki baju khmi ki baju adan ringkat bat ni ban pelut ya ka por ka kar pang ka jong phi na ka benta ka jing ya pusan lang na ka tin ka jong blai kumta na ka good news tv ni ai khu blai phi way pe way ka teng ka bahalo ki ka teng baharo ka jong tribe unong pen im jong Jesus Christ laong habau blai thao ki baro ka jong perthei hakmi ki baro ki long ki babha bat ki ba internet ka Genesis kelenong ka meningkong ka khot ka balai fuwei hendrei men bala dap kita ki jing bha ki jing internet ki bau blai las thao kawan ka jing snail kawan ka jing jinjan kawan ka jing kawan ru ka jing ham ka jong bri ha ka pop ka bible ka ong hingi wa om don uno no ru ka uba ujing thao ubangula ban pelaj daladi ladi om don uno no ru ujing thao ubala ban pelaj daladi ladi adang ipuli sti pol si nong rom kal nong ka ba phra ka khot ka ba atho kumta hakan ka step nga kwa bangi pusan lang ya ka ni ka sithi ka jong pol si nong rom kal nong ka ba phra ka khot ka ba atho phra ka sithi pol si nong rom kal nong ka ba phra ka khot ka ba atho phra ki kintin boong ban ngi yatim ru baki ai baro ki atrelem ya ka ban penbha ya kita ki ba I yu play pat ya kita ki bala khot kat kum ka jing thmu ka chong u ki ai baro ki long ban ya tre lem na ka benta ban penbha ya kita ki ba I yu play bat ya kita ki bala khot na ka benta ka jing thmu ka chong u kan ni ka lenong ka ba phra ka ba nadu ka khot ka ba lai phau ka kren ka nadu ka khot ka ba khat phra hadu lai phau la dangi puli ka kren saphang ka burom kaban sapa kaburam kaban samipat kaburam kani kadai ka lenong ru ka ba ai mensim yang yakinong puli baki ai ki ba ki ba jinjan ki ba duk buram syaki ki ba dan buram ki ba duk buram ko mo ong mene ka Genesis ublai ula ong baki ai baro ki long ki ba itenat nritang khendiat por hangta kilal du no kita ke itenat baro kum tau pol si ke jong u si nong rom hakal nong ka prang ka mo ong menen adu khat pra adu lai puai u ong ba kita ke itenat ki bau blai ula pen kup si sin kum ba pau ha kitab Genesis u ai men sim ki nong rom ba ka por kan sawan ba kindap biang ya kaburam boleh ba kita ki bala du no kin sawan pat ban pendap biang ya kaburam ka jong play hakan ni ka khot ka ba arfo pra ko ngitip ru ya ki baro ki ya trailang habang ong ngitip kamut ka don ka jing kermen ka jong ka jon ka jing scam ka jon ka jing tip shai ba kum ki kristan ngidon ka jing kermen ka ba scam bada ka ba tip ba wat hapdeng ki jing wat hapdeng ki jing le wat hapdeng ki jing pensi tomben yangi rei u blay u bosun sha na dong sadong u tip ban ngidon ka jing kermen u blay penlong hakan ni ka khot ka ba pra ka ong u blay u penlong ka ba mut unong drodur u ba khrau habaro ulong u blay unong drodun ubakraw na plengki nong dro baro ulong ublay haka jing im kristan kamdon kanu kabasujia ringkhan kamdon kanu kabasujia kum ka bok tani ka nusip ndre ublay udon laka jong ka plan udon laka jong ka jing thmu kum ki briu ngi kum ba ka jing bakla suda ngi kum ba ka jing sni ka japno ka jing bha ndre ublay te utip ba omdon kanu ka jing bakla bat ublay kani ka juhi ka khot ka ong baki ki ya trailem na ka benta ka jing bha
ki baro ki trailem na ka benta ka jing bha ka jing thmu ka jong blei ka jing im ka jong i ki kristan kalong ka bayai sertap lang ba kita ki buan jia ha ka jing im ha ka hangi ha ka jing im ka jong i nama omdon shu ka balong marway klem da yasno lang bat kata ka jing trei na ka benta ka babha bun ba ki bawan ha ka perthei ki ilong kum ki basniu ki ilong kum ki boman ndrei blei bastan upen kala ublei botbit upen mi yak na ka babha upen mi na ka basniu ya ki babha ladang ipuli ha ka bible ki dan sibun ki kum kita ki nuksa ki bau blei upen kala ya kita ki jingim ka jong ki na ka babha na ka basniu sya ka babha ladang ipuli ya ka jingim ka jong apostol Paul haka po kepada long sol haka tu ka jing kenduk ka jong u bat u Jisu halinti Damascus ublei pun kela na ubreu uba pensita ben sha ubreu uba kenti ka buram ka jong blei ladang ipuli ha kitab Genesis kalenong ka palai puwe ka lai pupra ka khot ka bakhat sa hodu ka khandai ka ya thu am tu ya ka ni ka tamar kan tamar ka pen bi ya lok thau kurim khnang bakan pun khon ladang ipuli ha kitab jong karut kalnong ka pasau ka thu pakarut kamdei ka jiu kalapen keng ya ka rukom penyat ka kalsio ka jong ki jiu bat kala songkha bat ujiu u David ulah kelim ya ka bet siapa ba ulah penyap no yau tengah kurim jong ka kini ki baro ki bajiah ka Bible kilong ki bom danam kilong kiba jaburom lesingin perkhat begini ki balai kiwan kitho ka Bible zai ublei upen kan mahaw yang i perlok bai bana kini ki ublei upen mi ki babha ladang ipuli nama dei na kini ki zai ublei upen mi ya ka babha tam nama dei na kini ki bawan ka pateng ka jong tra jong Jesus Christ dei nama kini ki bangim iler ki bangim ilong ki basni khmat jong i zai ublei upen mi ka jing kermen pan ya ka porthei u Jisu uwan na ka pateng ka jong ka tamar ka rut u David bat lapen kraw ya ka buram ka jong blei ka jing thmu ka jong blei na ka benta kita ki babha na ka benta kita ki ba i u ka jing thmu ka jong blei na ka benta ki ba i u kalong bangin experience ni kini ki jing lenti ka jong bangin mat ikini ki jing le ka jing lenti ka jong khnang ban pen scam ya ka jing ka jong khnang ban pen scam ya ka jing ka jong lada ka jing klem kini ki jing ki jing jinja lada ka jing ka jong kalong ka ba klem ka jing le nganget perlok ba i sisin kasni kin si sharong no pangim tip shanung sharong nama ngimdon ka jinget ka baskem kumta ha ka stem ha ka jing puson ka jongi ka tin ka jong blei ka khot ningkong yanga ka khot yangi bangin tip baki baro ki jialong nama ublei jongi utip ha na dong sadong bat kita ki jing jia kalong ban pen perang ka jinget ka jongi bat ka tin ka jong blei ka ong nama na ka benta kita ki ba ublei ulat thmu kerpang ko mga ong menne ko mga ay nuksa menne sakmat bawat la ka long ki bom nam wat la ki long ki ija burom ndre ublei upen mi ya ka jing kermen pat ya ka ni ka porthei kum ta perlok ba it akan ni ka step lembaga ni ka jing pusan apa yang kijing le ki babun ngangam yo hi kijing le ki jong pi ya kijing ya lenti ki jong pi ndai ka ne ka khot ka ba fra na ka si jong pol ki nong room ka nong ba fra ka khot ka ba fra ka ai min sim ning kong yanga ka ai min nganget kan an long ka jing ai min sim ya pi ba ublei udon ka jing thmu wat apa yang kijing ki bang hiat ha kijing im ka jongi ublei unyarap yangi bangin dami na ka ni kijing puson ka jongi ngin long ki ba kemen wara preng ki jing jinjan ngin long ki ba syat kemen wara preng ki jing syak pen si tombeng nama ublei tip khamha ya kita bat ka jing kermen ka jongi kalong bah ka wei kasni
ublay yung jubab, yakijing duway ki jongi. Bat ublay yung pinkalak hongpong, yakita, ki ay baro. Ublay yung kerkulang yung ibaro. Ublay yung yarap yung fi, haba pinmi, na ka devotion, jonga ka step. Pinmi ringkan, bat kajing kerku ublay. Ublay na kamenta kaburam ka jongo, dongi peduay. Kopa jongi ibah beneng, sa sisin ngawan bandem, hakislak jat, kiba khod, kiba kentang, kislak jat, kiba ngingim day hok, patrahay banwan. Ndray try day namar ka jing ka jong me. Day namar ka jing tmo ki babang ka jong me ka jing im ka jong me. Kapalong yung i-try, bangin long try, kita ki sok ki batiang. Try ka pertay ka laban ong, bangila jauh. Nila yahat nila ka somlang bak ni ka pertay. Ka pertay ka laban ong, ba usok jauh te usahi tang usok jauh. Ndray try mete medon la ka jong ka jing tmo. Bat me laban pen kelak hongpong, wat yo usok jauh, me pen me yo sembah jong sok tiang. Try ba ngawan ban nguk ni kapon. Ngawan ban ai nguk ya me try. Lemba ki jing ki bangi kendu. Ai bangin syat kemen ki jing ki babun. Ki perlok ki jong ki badon ki pusan lang ni ka stem. Try ngawan ban bukti na ka pentah jong ki ru. Try hap den ki jing le ki bagi hap ban lenti kum ki brio. Ai bagan ni ka jing pusan ka jong kan ka jing ai men sim ya ki. Bakin mi na kita ki jing le. Kin mi na kita ki jing Bakin ong ba pleng, ublay, ubang isyakri, utip, ya kita ki ay paharo. Try metip yang inadu, nakli adu hakajan. Metip magkikikmat jong me ki hoi, adu ki clench in ki jongi. Ayung ilakban buri na me, ngilong lengkuit, try hakamat jong me. Try yarap yagi parlok ki jongi, ki bayu juya don bentakan ki devotion. Bakin nang iyo bo try. Apa yang kepercayai ki ba bakbadap dekat jingan le. Sa sisi nga duway, tanga kerteng ka jong tribe unong pun im jong Jesus Christ. Ka kerteng ka wam jong siya jong. Menta siduki atapa. Amen. Play na kumenta ka purong jong. Amen.